Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. U Myntri ka tnat Tourism u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka sorkar jylla kan ym kwah shuh ban ïaid shakhmat ban ujor ïa ka ïing ka sem jong ka Sonam Raghuvanshi namar u hynmen jong ka u Govind Raghuvanshi u la dep ban pan map. Haba kren sha ki lad pathai khubor u Bah Paul u la ong u hynmen jong ka Sonam Raghuvanshi u la dep ban pan map lyngba ki national media halor ka jingkynthoh ïa ka Meghalaya khamtam ïa ka tnat pulit. Ki la pyndep ïa ki jingdawa jong ngi ba ki la weng noh ïa ka jingkynthoh jong ki, namar kata nga tharai ba ka mukotduma kam ïeng naduh ba ki la pan map, la ong u Bah Paul. Lah ban kdew ba shi sngi hadien ba ka jingshisha ka la sdang paw pyrthei halor ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ha Sohra, ka sorkar Meghalaya ka la byrngem ban ujor da ka case ïa baroh kiba pynthoh bria ïa ka jylla.